Por ka la biang ngi ïoh ban sdang noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit kiba ïoh ban peit na ki ïing ki sem ka jong phi, kiba ïoh ban shong ha ki kamra ka jong phi ha kane ka por. Phi ïoh ban ïa seng lang bad ngi lyngba jong kane ka online service. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi ha kane ka step, haba ngi shahshkor, haba ngi ïa seng lang ha ka kyrteng ka jong u. Ngin ïoh ban sdang noh ïa ka jingshakri ka jong ngi bad u nongrwai shem mynsiem, ka jingrwai kaba 502. Ki kyntien kiba ong kumne: La ka thma jingim ka jur, nga shaniah skhem ha la U Trai. Met mynsiem baroh ha u nga aiti lut. Haba Soitan pop ki wan ban ïaleh shlur, ngan jop ba U Trai u don bad nga. Nga shaniah skhem ha u, nga shaniah skhem ha u. Haba jynjar baroh ki wan, nga shaniah skhem tang ha u. Ter ter ngi ïoh ban ïa snoh lang bad une u jingrwai shem mynsiem kaba 502, bad ynda dep kane ka jingrwai nga sngewbha ban khot ïa i Bah Manbha Nongkynrih, in ïoh ban wan shakhmat ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban pynkyntang ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step. Haba Soitan pop ki wan ban ïaleh shlur, ngan jop U Trai u don bad nga. Nga shaniah skhem ha u. Nga shaniah skhem ha u. Haba jynjar baroh ki wan, nga shaniah skhem tang ha u. U siewspah ïa nga na pop bad na ka bor ka jingter. Sha u lum Seion bakhuid u lam ïa nga. Tang ka jingkhuslai baroh ki la duh phai. Jingsuk U Blei ha nga ka dang. Nga shaniah skhem ha u. Nga shaniah skhem ha u. Haba jynjar baroh ki wan, nga shaniah skhem tang ha u. Dei ba la pynkhlad ïa nga na ka jingïeit jong U Khrist. Hap la teh ïa nga da ki ksai jingïeit. Ki bor ka pop baroh kin lah ring pat ïa nga. kren ha u. Nga shaniah skhem ha u. Haba jynjar baroh ki wan, nga shaniah skhem tang ha u. Ngan pynkhreh man la ka sngi, katba nga dang ïaid ha pyrthei, shen ki jingjynjar kin rung, U Trai un pan. Haba la poi kata ka sngi, o ngan shad kmen ban shong junom bad la U Trai. Nga shaniah skhem ha u. Nga shaniah skhem ha u. Haba jynjar baroh ki wan, nga shaniah skhem tang ha u. Sha duwai ngin ïoh ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 41 haduh 44. U Jisu u leit rung sha Jerusalem kum u syiem. Te katba u la poi hajan, haba u la khmih ïa ka shnong, u la ïam na ka bynta jong ka. U da ong, A lada pha lah la tip lypa ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ïa ka jingsuk jong pha, hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Naba ki sngi kin jia ha pha, ba ki nongshun jong pha kin ïatih kharai sawdong ïa pha, bad kin ïaker tawiar ïa pha, bad kin ïaset kut ïa pha baroh sawdong, bad kin ïapynkyllon noh ïa pha bad ïa ki khun jong pha hapoh jong pha, bad kin ym ïa ïehnoh ha pha ïa u maw halor u maw, naba pham shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa pha. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ki jingpule na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pyndem ha ki jingduwai. Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka step kaba kordor ngi ainguh ïa me namar ki jingkyrkhu, ïa ki jingdon ryngkat ki jong me, ïa kaba me me la ïalam ïa ka jingim ka jong ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Wat hapdeng jong ki jingeh, wat hapdeng jong ki jingïaleh, Trai Jisu ba ïeit, hynrei me la don ryngkat bad ngi lyngba kine ki taïew, lyngba kine ki bnai kiba la leit noh. Bad ngi ainguh, A Trai, ba ngi dang don ha kane ka jaka Kynrad babha, ba ngin ïoh ban shakri ïa me lyngba kane ka online service, A Trai, lyngba ka jingïalam, ka jingpynsleh ka jong me, Kynrad babha. Ngi ainguh, A Trai Jisu ba ïeit, ba ngi dang shakri ïa ujuh U Blei uba long hynnin, mynta, shaduh ki bymjukut. Trai, ha kane ka step kaba kordor ngi pynkyntang, A Trai Jisu ba ïeit, ïa baroh ki program kiba ngin ïohsngew, Trai, ha kane ka step, Kynrad babha. Ïa u nongïalam, Trai, jong ka jingïaseng, Kynrad babha, ïa ki jingrwai, ïa ki jingduwai, ïa ki jingrwai kiba kyntang, A Trai Jisu ba ïeit. Bad ïa u shakri u jong me, Trai Jisu ba ïeit, uban kren ïa ka ktien ka jong me, Trai. Pynsleh ïa u da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid u jong me, Kynrad. Ba kawei pa kawei ka kyntien kaban mih na ka shyntur ka jong u, A Trai, kan da long ka jingkyrkhu, A Trai, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, A Trai, kiba sngap ïa kane ka online service. Trai, A Trai, ïa ki mynsiem kiba kordor, ïa ki para bangeit, A Trai Jisu ba ïeit, kiba para Khristan A Trai Jisu baieit, kiba ïa peit ïa kane ka online service na ki ïing ki sem ki jong ki Kynrad, ba kan da long ka jingkyrkhu ïa baroh ki ïing ki sem. Shim ma me A Trai ïa ka jingnguh A Trai Jisu baieit. Ngi ngeit A Trai kaba me ïohsngew, me sngap A Trai ïa kane ka step kaba kordor. Namar kine ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu baieit jong ngi. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ba manbha nongkynriah na ka bynta ki jingduwai bad ka jingpule ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por pat para bangeit to ngin ïoh ban ïasoh lang ha ki jingduwai. Nyngkong eh ngin ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Ngi long kumba ngi long, ngi ïoh ban ïaseng lang kumne dei tang ka jingaiei ka jong U Blei, ka jingisynei ka jong u ka dap kyrhai ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei. To ngin ainguh ïa U Blei, ngin ong Trai, ngi dap da ka jingsngewnguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, me pyndap me pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Wat hapdeng kane ka pyrthei kaba i kulmar, hynrei U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka step namar ka jingïalam ka jong u. Phi ha ki ïing ki sem ki jong phi, phi don la la ki jong ki jingïashem ki jong phi, phi don la la ki jong ki jingïakynduh ki jong phi ha ka jingim ka jong phi, ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ïoh ban theh kyrhai ha ka ïing ka sem ka jong phi. To ngin ïoh ban ïa duwai lang, ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta ki jingryngkat ka jong u. To ngin ïoh ban ïa duwai lang. Kumne A Trai ngi wan ha khmat ka jong me ko Pa ha kane ka step. Ngi wan ban ainguh ïa me A Trai na ka bynta ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei A Trai. Ka khmat ka jong me kam ju ïehnoh ïa ngi A Trai. Me la sumar me la ri ïa ngi A Trai. Ngi long kumba ngi long ha kane ka step dei tang da ka jingaiei, ka jingïeit, ka jingisynei ka jong me. A Trai Jisu baieit, me ïohi ïa ngi kumba ngi long uwei pa uwei A Trai Jisu. Ngi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa me ko Pa na ka bynta baroh ki jingleh bha ki jong me ha ka jingim ka jong ngi A Trai Jisu baieit. Wat la ngi kynduh shibun ki jingeh kiba ngi la ïoh ban ïamad A Trai, hynrei ka kti ka jong me kam ju ïehnoh ïa ngi A Trai Jisu baieit. Me la sumar ïa ngi A Trai Jisu baieit. Ngi long kumba ngi long, ngi ïoh ban ïa shakri lang ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi ïoh ban ïa peit lyngba jong kane ka online service A Trai. Dei namar ba me ïeit ïa ngi A Trai Jisu baieit. Dei namar ka jingïeit ka jong me kaba la dap kyrhai ha ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei A Trai. Ngi dang ïoh kane ka lad A Trai ban ïa shakri ïa ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong me A Trai Jisu baieit. Teh song lang ngi uwei pa uwei A Trai Jisu baieit. Bad ngi ainguh ïa me ki jingryngkat ka jong me baroh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pynkyntang kane ka por ha ka kyrteng Jisu. Amen. Ka mat kaba ar. Para bangeit, to ngin ïoh ban kynmaw kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ki don shibun ki para bangeit jong ngi kiba don hapdeng ki hospital, lehse ki don hapdeng ki ïing ki sem ki jong ki. Phi lah ban don ki para bangeit lane ki bahaïing basem ki jong phi kiba phi ithuh bad kiba phi tip. Kynmaw kyrpang ïa ki da ka kyrteng ka jong ki. Duwai na ka bynta ka jong ki, ki kambah ki jong U Blei kin jia ha ka jingim ka jong ki. Kin ïohsngew ba ka kti ka jong U Blei ka ktah ïa ki jingpang kiba don ka met ka jong ki. To ngin ym klet ïa kito kiba don hapdeng ki jingpang jong ka mynsiem ka jong ki. U Blei un ïoh ban ktah, un ïoh ban pynkhiah. Lehse ki don ki ïing kiba mad ki jingjynjar, ki ïing kiba la duh ïa ki jingkyrmen. Hynrei U Blei jong ngi u don ryngkat lem bad ki. To ngin duwai, ngin kynmaw kyrpang eh ïa kito kiba don hapdeng ki jingsngewsih, kiba don hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ki. Ngin duwai ba U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong ki. Bad kumjuh ruh ngin kynmaw kyrpang ïa kane ka step haba i nongkren i jong ngi, iba ngi ju khot ïeit i Bah Paul, in ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ngeit ngin long ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei, haba ngi ïoh ban sngew, ban sngap ïa ka. Bad kumjuh ruh ngin kynmaw kyrpang na ka bynta ki nongrwai special number. Ngin kynmaw na ka bynta i Bah Donbor Pohsngap, haba in ai ka special number kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. To ngin ïoh ban leit lang ha ka jingduwai. Kumne A Trai, sa shisien pat ngi wan ha khmat ka jong me ko Pa. Me ïohi A Trai Jisu baieit bad me tip da ka kyrteng A Trai ïa kiba bun kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom A Trai Jisu baieit. Ki don hapdeng ki jingpang jong ka met ka jong ki A Trai. Lehse ki don ha ki hospital, ki don ha ki ïing ki sem A Trai. Me ïohi ïa ki bad me tip ïa ki A Trai. Me tip ïa ki jingdonkam ka jong ki iwei pa iwei A Trai. Me tip A Trai ka jingtlot ka met ka jong ki A Trai Jisu baieit. To isynei ïa ki A Trai hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Men ïoh ban leh ki kambah ki jong me A Trai. Men ïoh ban ktah ïa ki A Trai. Da ka jingjem snam ka jong me ko Pa, men sait khuid phlar ïa ki jingpang kiba don ha ka met ka phad ka jong ki A Trai Jisu baieit. Bad ngim artatien A Trai ba ki kambah ki jong me ki nang ïai jia kine ki sngi kiba mynta A Trai Jisu baieit. Ki kambah ki jong me kin jia ha ka jingim ka jong ki A Trai. Ki don shibun A Trai kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong me. Ki don shibun A Trai kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong me A Trai. Nga duwai A Trai to isynei ïa ki hapdeng ka jingpang ka jingshitom A Trai. Kin ïoh ban mad ïa ka jingpynkhiah kaba janai ka jong me ko Pa. Ki don kiba lehse hapdeng ka jingpang jong ka mynsiem ka jong ki. Ki don hapdeng ka jingsngewsih kthang A Trai. Ki don hapdeng ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki A Trai Jisu baieit. Me ïohi ki kumba ki long ha kane ka step A Trai. To kren ïa ki, to ïashem ïa ki A Trai. To pyntngen ïa ki mynsiem ki jong ki kiba la pait, kiba la jot A Trai Jisu baieit. Nga duwai ha me A Trai Jisu baieit, to isynei A Trai ka ïing ka sem ki jong ki A Trai. Isynei ki ïing kiba la jot kiba la pra A Trai Jisu baieit. To thaw thymmai biang me pat A Trai sa shisien A Trai ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka ïing ka sem ka jong ki A Trai Jisu baieit. Me ïohi ka jingim ka jong ki A Trai bad me tip ma me A Trai. To leit ban jngoh kyrpang ïa ki A Trai kine ki step. Bad ngi kumjuh ruh A Trai ngi kynmaw kyrpang A Trai na ka bynta u shakri u jong me i Bah Paul, haba ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Kan long ka jingkyrkhu ïa ngi baroh A Trai kiba sngew, kiba sngap A Trai ïa ka khubor kaba donbor ka jong me ko Pa. Shi kyntien ruh A Trai kynmaw kyrpang na ka bynta i Bah Donbor A Trai. Haba ïoh ban sam A Trai ïa ka ktien ka jong me lyngba ki jingrwai A Trai Jisu baieit. Kan long kaba ai mynsiem ïa ngi A Trai bad kumjuh ruh A Trai kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh A Trai kine ki step. Ngi pynkyntang ïa ka jingshakri ka jong ngi baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Te kane ka por ngi ïoh ban poi noh sha kawei pat ka bynta kaba ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi i Bah H P Rinbon, me ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei lyngba u shakri u jong u. Bad kumjuh ruh ngin ïoh ban sngew ban sngap ïa ka jingrwai special number na i Bah Donbor Pohsngap. Te kane ka por nga khot shuwa i Bah Donbor Pohsngap in ai ka special number bad hadien kata ngin ïoh ban ïa sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba u shakri u jong u. Nga kynduh ki lum ba ngam pat ju ïashem. A Trai nga khot kyrpad ïa me. Nga tip bunsien nga jngai, A Trai sngew jingduwai. Nga donkam ïa me, kam palat ban ïa mynshuwa. Dei lyngba da ki lum ba bad ki duriaw shyrkhei. Teng teng ri shyiap bad tyrkhong ba ngan phai ki khmat sha me. Kham khraw ka jingïeit jong me ban ïa jingïaleh ka jingim. Teng teng lyngba ki jingeh ba ngan shaniah ban ngeit ha me. Map ïa nga Jisu, nga mut ngan lah ïaleh katba wan jia ha ka jingim. Tang ba ngam lah ban len ka lam ïa nga ha kjat jong me. Ngam sngew lehraiñ ban phla, nga donkam ïa me. Dei lyngba da ki lum ba bad ki duriaw shyrkhei. Teng teng ri shyiap bad tyrkhong Yn phai ki khmat sha me. Kham khraw ka jingïeit jong me. Ban ïa jingïaleh ka jingim. Teng teng lyngba ki jingim. Shaniah bad ngeit ha me. Te lyngba da ki lum ba bad ki duriaw shyrkhei. Teng teng ngi shah patyrkhong ba ngan phai ki khmat sha me. Kham khraw ka jingïeit jong me. Ban ïa jingïaleh ka jingim. Teng teng lyngba ki jingim. Ba ngan shaniah bad ngeit ha me. Ha kane ka por nga sngew ba nga ïa rwai lang bad u nongrwai Salm, ka Salm ba 107, ka dkhot kaba nyngkong ong: A to ainguh ïa U Trai, namar u long babha, bad ka jingisynei jong u ka ïaineh bymjukut. Ngi ainguh ïa U Trai ba u la plie kane ka lad sa shisien pat ba ngin nang ïoh ïa kane ka por kaba kordor ban ïoh ban shakri ïa U Trai, ban ïa rwai ki jingrwai, ban kumjuh ruh ban sngap bad ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa phi ki para bangeit baroh bad ki paralok kiba na kawei ka taïew sha kawei pat ka taïew phi pyllait ïa ka por ban sngap, ban peit ha ki screen ki jong phi, ha ki kamra ki jong phi, ïa ki jingrwai ki jingïaroh bad kumjuh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kiba ki shakri jong U Trai na kawei ka por sha kawei pat ki don ban ai hapdeng jong ngi. Te ha kane ka por hashwa ba ngin ïoh ban phai sha ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngin phai sha U Trai ka jingduwai. Kynrad ba ïeit U Blei bad U Kpa uba ha bneng, ha ka kyrteng jong U Jisu nga wan ban dem khrup, ban ainguh, ban ïoh, ban mane ïa me, A Trai, ban pynkyntang ïa lade ha khmat jong me, A Trai ba ïeit jong nga. Pynkyntang ïa la u jong u shakri u jong me, Kynrad ba ïeit, ha kaba un ïoh ban ai bad ban sam ïa ka ktien ka jong me, ko Kynrad babha. Na ka bynta kito baroh kiba shahshkor, kiba peit ha ki screen ki jong ki, ha ki ïing ki sem jong ki, ryngkat bad ka ïing hi baroh kawei, kiba sliang kiba thrang ban ïohsngew ïa me, A Trai. To pynkyntang khuid ïa ki ruh, A Trai ba ïeit, da ka ktien jong me, A Blei ba ïeit. Kyrkhu ïa kane ka por kaba sah baroh bad ïa ka ktien kaba im ka jong me, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. Nga ngeit ngi la ïohsngew ïa kaei kaba la dep pule da u nongpule sdang, ïa ka bynta kaba don ban ïakren ha kane ka por. Bad kata ka long na ka Gospel katkum u Lukas, na ka lynnong kaba 19, ïa kaba la dep pule ïa ngi naduh ka dkhot ba 41 haduh kaba 44. Kaba nga kwah pat ban ïakren, ba ngan pule biang ïa phi ha kane ka por ka long na ka dkhot kaba 41, ki ktien ba ong kumne: Te katba u la poi hajan, haba u la khmih ïa ka shnong, u la ïam na ka bynta jong ka. Trai, ïoh ban kyrkhu ïa kine ki ktien kiba ngi la ïoh ban pynkynmaw sa shisien pat ha kane ka por. Kane ka long ka text ïa kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por. Bad hashwa jong kane ka don ka context jong ka ïa kaba la sdang naduh ka dkhot kaba 28 ter ter. Bad kane ka dei ka jingjia bad ka jingïathuhkhana ha ka por jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Mynba u dang don ha kane ka pyrthei ban ai ka jingshakri, ka jingïalap ïa ka gospel bad ïa ka hima ka jong u. U Jisu mynba u don ha kane ka pyrthei, man la ka teng u shait leit sha Jerusalem, ïa kaba un leit ban attend lane ban leit sha ki jingkhawai niam kiba pher bapher, ïa kaba ki Jiw ki ju leh ha Jerusalem. Te kane ruh ka dei kawei na ki por ha kaba U Jisu, hashwa ba un shah sahnarphna, ka la dei ka por ïa u ba un leit sha Jerusalem. Bad ngi sngewtynnat ha ka dkhot kaba 28 ter ter la ïathuh ïa ngi, katba U Jisu u dang khreh ban leit ha Jerusalem, long ba u la, ha ka por ba u dang don ha kane ka shnong Bethphage bad Bethania, ka ban sa leit sha Jerusalem, ka la pynlong ïa u ba un ong ïa ki synran jong u, arngut ki synran, ban ong, khie leit sha kata ka shnong. Bad haba phi leit sha kata ka shnong phin ïa shem ïa u khun kada ïa uba la teh. Bad phin leit ban law ïa une u khun kada. La don mano mano ba ong, balei phi law ïa une u khun kada, ong ba U Trai u donkam ïa u. Bad kumta kine ki synran ki jong u ki la leh kumba la bthah ïa u. Ynda ki la leit ka la jia shisha kumta. Bad kaei kaba la jia ka long ba hadien ba U Jisu la wanrah ïa u kada ha u, la siang ïa ki jaiñ bad u la shong halor jong u. Bad ynda u la sdang ban ïaid ban leit sha Jerusalem lyngba kine ki shnong, ynda u la poi ha u lum ki Olib, kaei ba jia ka long ba kine ki briew ynda ki la ïohi ïa U Jisu u la shong, ki la risa ban ong, long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai. Ha ka dkhot kaba 38 ki da ong ruh, long ba la kyrkhu ïa u Syiem uba la wan ha ka kyrteng jong U Trai. Ka jingsuk ha bneng bad ka burom ha kiba jrong tam eh. Kane ka dei ka jingpyrta jong kine ki briew kynthei bad shynrang. La ong ba ha kiwei pat ki bynta jong kane ka gospel, ha ka gospel Mathaios ka lynnong ba 21, Markos kaba 11, bad kumjuh ka gospel kum Ïoannis ka lynnong ba 12, ïathuh ïa kajuh ka jingïaid lynti jong U Jisu ha Jerusalem ban rung kum u Syiem. Bad ki la siang ïa ki jaiñ, ki la kaweh ïa ki diengtlai ban pyndonburom ïa une u Syiem. Kane kam dei kaba shu jia ryngkat, hynrei ka dei ïa kaba yn pyndep ïa kata ka jingïathuhlypa. U nongrwai Salm ha ka Salm kaba 40 ka dkhot ba 7 u ong, nga long ha khmih ha ka jingkhliap jong ki kitab, nga la wan ba la thoh shaphang jong nga. Kiei kiei baroh kiba la thoh ha ka kitab, ha ka Testament Barim, ki dei ban pyndep. Bad kumta U Jisu Khrist u la wan ban pyndep ïa kata. Shuh shuh kam dei tang kata ruh, u nongrwai Salm ha ka Salm kaba 118 ka dkhot ba 26, ïa kijuh ïa ki kyntien la rwai ban ong, long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng ka jong U Trai. U Jisu Khrist u la wan ban pyndep ïa kaei ba la dep thoh ha ka ktien ka jong u hi. Kane ka jingwan jong U Jisu, ka jingleit rung jong U Jisu sha ka nongbah Jerusalem ha kane ka por, ka long ruh ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa ka jong u nongïathuhlypa Sekharia ha ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 9. Ha ka lynnong ba 9 ka dkhot ba 9, ki ktien kiba ong kumne: To lehkmen shikatdei ko ka khun Sion, to risa ko ka khun Jerusalem ha khmih, u Syiem jong pha u wan ha pha. U long bahok, ba u don ka jingpynim, uba leh rit bad uba shong ruh halor u kada, halor u khun kada jong ka kada keiñ. U la shong halor, une u Syiem u la shong halor jong u khun kada. Ka don ka jingrwai jong ki para bangeit ha ka Balang Presbyterian kiba ong, kaba rwai kumne: To khie, to khie, ko khun jong ka Sion, ha khmih u syiem jong pha u la wan. Ha ka burom u la shong ha u khun kada, to ïeng joit mynta ban leit tan ïa u. Kane ka jingrwai kaba, kane ka jingrwai kaba suk, kaba suk shoh mynsiem haduh katta katta. Ïa kaba kine ki briew ki rwai kane ka jingrwai, ki para bangeit jong ngi. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ban ïa phai ha kane ka dkhot ba 41 pat. Balei pat ba u Jisu ynda u la ïaid nangta u la sdang ban ïam? Ka ktien tynrai la ong ne kam dei tang ka jingïam kaba shu ïam malu mala, ka shu ïam sngap jar, ba shu jaw tang ka ummat. Hynrei la ong kata ka jingïam kaba da ud hir hir, ka jingïam kaba da sngewthuh ïa kata ka jingkhia ka dohnud, da ïam rangbah hi da ka mynsiem ka jingsngewkhia, ka jingsngewsih haba u peit ïa kane ka shnong. Kane ka shnong ka dei ka nongbah Jerusalem. Katba u nang ïaid ban hiar na u lum ki Olib, ynda u la poi ha u lum ki Olib, un ïohi khyndiat ïa katei ka shnong, ïa kane ka nongbah Jerusalem, ha kaba u don hangta u lum Sion. Ka nongbah Jerusalem ka dei ka jaka kaba long kham hajrong. Ba kane ka nongbah Jerusalem ka dei ka jaka ha kaba u Syiem David la ïathuh ïa ngi ha ka kitab kaba ar jong Samuel. Ha ka kitab kaba ar jong Samuel la ïathuh ïa ngi ba une u Syiem David, ynda hadien ba u la jop, ka dkhot kaba 5, ka dkhot ba 6 ter ter, 6, 7, la ïathuh ïa ngi hadien ba u Syiem David u la jop ïa ki nong Jebus. Ïa ki nong Jebus ki ong da lei lei u Syiem David un ym lah ban jop ïa ki. Hynrei u Syiem David u la jop ba u la pynlong ïa kane ka jaka, ka shnong jong ki nong Jebus, ka Jerusalem ka nongbah jong ki Israel. Namar ba ka dei ka nongbah kumta, kaei kaba jia ka long ba ka dei kaba U Blei u ïeit haduh katta katta. U Jisu u kynmaw ïa u, namar ba u Jisu u dei uta, kumba u la ong ha ka gospel ka kum Ïoannis u ong, phim tip ba nga nga la long shuwa ban ïa u Abraham ruh. U la tip ïa ki jingjia baroh. Ngi kynmaw kumno ba u Jisu ha ka por ba dang 12 snem ka rta, haba la leit la ïalam ïa u sha Jerusalem ha ka temple, u la ïoh ban kylli jingkylli ïa kito ki nongthoh, ïa ki riewsaid jong ka temple. Haduh ba ki la long ka jinglyngngoh kaba khraw na ka bynta ka jingtip jong u. U Jisu u tip namar balei? U Blei uba paka bad u briew ruh uba paka. U kup ïa ka jinglong Blei ba paka bad u kup ïa ka jinglong jong u briew ba paka. U don ïa ka jingsngew, u don ïa ka jingsngewthuh, u don ïa kata ka emotion kaba ki ong ha ka ktien phareng. Bad kaei kaba u ïohi, kaei kaba u ïohsngew, ka don ka jingktah ha ka dohnud ka jong u. Te u Jisu da ka jingpynsleh ka jong U Blei, da ka jingpynsngew ka jong U Blei, u don ka jingsngewieit ïa ka Jerusalem. Bad ka don ka daw balei ba u Jisu u ïam na ka bynta kane ka nongbah Jerusalem. Ka daw ka long hangne ka long ba u Jisu u kup bad u pun ïa ka jinglong ka jong u Kpa. U don ha ka dohnud jong u ïa kajuh ka jinglong kaba u Kpa u don. U Blei u ïeit haduh katta katta ïa ki khun Israel. Bad u ïeit ïa ki khun Israel, u ïeit katta katta ruh ïa ka nongbah Jerusalem, kaba dei ka nongbah jong u Syiem David, ka dei kata ka Sion ha kaba u la buh ba kan dei ka nongbah kaba khuid. Ba la khmih lynti ba kane ka nongbah ka long ka nongbah kaban synshar ïa u, kaban dap da ka jingsuk ha ka. Hynrei kam shym la long kumta. Ngi kynmaw haba U Blei lyngba u nongïathuhlypa Jeremiah, ngin ïohi hangto ha ka lynnong kaba nyngkong, la ïathuh ïa ngi ba une u nongïathuhlypa Jeremiah la ong ba une u dei u nongïathuhlypa uba ïam lane weeping prophet. U ong kumno ha ka dkhot kaba nyngkong, ka lynnong kaba 9. Hooid shisha ka dkhot ha ka lynnong kaba 8 la ong ïa ngi ba ki ïa pyrta ki ong, a, ka jingsuk, ka jingsuk. Hynrei ym don ka jingsuk ha ka. Dei te daw ha ka lynnong kaba 9, ka dkhot ba nyngkong u ong, a, ba ka khlieh jong nga kan da long ki um, bad ki khmat jong nga ki pukri ki ummat, ba ngan da ïoh ïam synñia sngi na ka bynta kiba la shah pynïap jong ki briew jong nga. U Blei ruh lyngba u nongïathuhlypa Jeremiah u don ïa kata ka jinglong ban ïam, mynta u ong u Jeremiah ruh da ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei, da ka jingpynkhih ka jong U Blei, u ïam na ka bynta ka nongbah Jerusalem. U ïam na ka bynta ki briew ki jong u. Namar ba u ïeit ïa ki haduh katta katta. Ka daw ka long, kaba nyngkong ngin peit hangne, balei ba U Jisu u ïam ynda la poi hajan jong kane ka Jerusalem. Wat la ka dei ka nongbah jong ki jaitbynriew Israel, hynrei kaei kaba jia ka long ba ym don ka jingsuk ha ka. Ym don ka jingsuk ha ka. La ngeit ba la sngewthuh bad la tharai ba ka nongbah Jerusalem ka dei ka ri, ka dei ka nongbah jong Israel, ka dei ka jaka kaba suk, kaban dap da ka jingsuk, synshar ïa ka da ka jinglong suk. Ka dei ka jaka kaban wanrah ïa ka jingsuk hapdeng ki nongshong shnong, hapdeng ki jaitbynriew Israel. Hynrei pynban la pyndap ïa ka tang da ki jingshong syier, la pyndap ïa ka da ki jingïaleh suda. Dei na kata ka daw ngi ïohi hangne ba wat u nongrwai Salm ruh, ha ka Salm kaba 122, ka dkhot kaba 6, u ong, to duwai na ka bynta ka Jerusalem. To duwai na ka bynta ka jingsuk jong ka Jerusalem. Kiba ïeit ïa pha kin roi. U nongrwai Salm ba ka jingrwai u khot ïa ka pyrthei baroh kawei, u khot ba ngin duwai na ka bynta ka Jerusalem. Namar ngi donkam ïa ka jingsuk ha nongbah Jerusalem. Dei na kata ka daw haba u ïohi ba kam don ka jingsuk, ka pynlong ïa U Jisu ba un ïam, un sngewsih, un jaw mat. Ka daw kaba la pynlong ban duh noh ïa ka jingsuk ka long namar ki la klet, ki la lyndet ïa u syiem ïa ka jingsuk. Kim shym la wad, kim shym la shem, bad kim shym la tip ba uta uba la wan ha ki u dei u syiem ïa ka jingsuk. U nongïathuhlypa Isaïah ha ka lynnong ba 9 ka dkhot ba 6 u ong, la ïathuh shaphang uta u syiem ïa ka jingsuk uban sa wan kha ha ka pyrthei. Hynrei kim shym la ithuh ïa u. Kaba bun ka por ba U Jisu mynba u dang ïalap ïa ka gospel jong u, 3 snem shiteng, u don shabar na ka nongbah Jerusalem. Kylleng sawdong u ïalap ïa ka gospel, sawdong ha ka ri Judia bad ïa ka duriaw Galilea ban ïalap ïa ka gospel. Ki don ki por ba u hap sah miet ha khlaw ban duwai, ban ïasaid, ban pan ïa ka bor na la u Kpa, ban ïakren bad la u jong u Kpa, ban ïalam ruh bad ïa ki jong ki synran ki jong u. Ba ka don ka por u wan ban mih bad ban ïalap ha ki briew, ban ïashem ïa kiba donkam bad kumta ter ter. Hynrei ka don ka por ba U Jisu hap ban rung ha ka nongbah Jerusalem ban leh ïa kaei kaba u donkam, namar u dei na ka jaitbynriew Israel, na ka jait Juda, u hap ban leit sha Jerusalem na kawei ka por sha kawei pat, ïa kaban pyndep ïa ki jingkhawai niam kiba pher bapher, ïa kaba kum ka jaitbynriew hi baroh kawei ka dei ban leh na kawei ka snem sha kawei pat, na kawei ka por sha kawei pat. Ma ngi kynmaw u nongïathuhlypa Sekhariah u ong ha ka lynnong kaba khatduh, ka lynnong ba 14, u ïathuh ba uno uno baroh na ki khun Israel ki bym leit sha Jerusalem ïa kaban ai ka jingmane, ban ai ka jingkñia ha Jerusalem, la ong ba wat kin ym, jingkyrkhu ruh kin ym ïoh. Un ym hap slap, un ym don slap ha kata ka ri. Kata ka dei ka jingïathuhlypa jong u nongïathuhlypa Sekhariah. Te dei ta daw ki jaitbynriew Jiw ki hap ban leit sha Jerusalem ban pyndep ïa kata, ban leit ban ai ïa ka jing, ban pyndep ïa ki niam ki rukom na kawei ka por sha kawei pat. Te U Jisu ha kane ka por u ïohi ïa kata ka jinglong jong ka shnong Jerusalem, ïa ka jingbymsuk, ka jingduh jong ki ïa ka jingsuk. Long ba ha kane ka por ka dei ka por jong ka jingsynshar jong ka hima Rom. La ong ruh ba ha kato ka por ki don ban wad khnang ban wallam ïa ka jingsuk. Kaei kaba ki leh, ki don kine kiba ki khot kita ki extremist lane kita ki nongïaleh laitluid, Israelite Liberation Front. Kita kiba ong ba ki hap ban ïaleh, kumba don ha kine ki sngi ba mynta, ban ïaleh namar ka jaitbynriew la jong, ban ïoh ïa ka jinglaitluid, khnang ban ïoh ïa ka jingsynshar laitluid bad kumta ter ter. Namar ba ki la duh ïa ka jingsuk. U Jisu u don ïa ka dohnud ka jong u Kpa. Namar u don ïa ka dohnud jong u Kpa. Te da nga buh ïa kane ka theme ha kane ka por ruh shaphang u Jisu Khrist u pun lane u kup ïa ka dohnud ka jong u Kpa. U dap da ka mynsiem jingsngewsih, u dap da ka mynsiem jingsngewlem, u dap da ka mynsiem jingsngewsynei pleng kine ki briew. Haba ki i ba ki wan ban bud ïa u, ban ïa risa ïa u, long ba la kyrkhu ïa uta u syiem ba la wan ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kiwei pat ki bynta jong ka gospel ïathuh ïa ngi ba ki pyrta, Hosana, Hosana. Long ba la kyrkhu ïa uta ba la wan ha ka kyrteng jong U Trai. Hynrei pleng hapoh jong ki ym don ka jingsuk. Kiei kiei baroh kaba ki leh ka long ban pyndep ïa ka jingsngewlypa kaba long, hynrei na hapoh dohnud jong ki ym don ka jingsuk. Kata ka dei ka jingshisha kaba ngi i ha kine ki briew ha Jerusalem. Namar ba u ïeit ïa ki haduh katta katta. Te ka jingwan jong u Jisu sha kane ka pyrthei ruh ka dei kata kaba nyngkong eh, u wan sha kita kiba dei la ki jong. Lada ngi pule gospel Mathaios ka lynnong kaba 10, dkhot ba 6 u ong kumno. U ong phin kham ïaleit haba u phah ïa jong kita ki synran jong u ban leit ban ïalap. U ong phin kham ïaleit ha kita ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Kiba la jah noh, kiba la sakma noh. Kim tip shuh kaei kaba ki dei ban leh. Namar ba u ïeit u kwah ban leit wad. U wan khnang u kynmaw ïa la ki jong ki kur, u kynmaw ïa la ki jong ki hynmen ki para jong u. Ban lum lang pat ïa ki. Hynrei kim shym la ithuh ïa ki. Te da u ong ha ka gospel u Ïoannis ka lynnong ba nyngkong u 1 u ong, u la wan sha kita kiba dei la ki jong hynrei kim shym la pdiang ïa u. Kata ka dei ka history jong ka jaitbynriew Jiw. Namar ba ki la kyntait ïa u syiem jong ka jingsuk. Kim ithuh, kim tharai, kim ngeit ba u dei une ba la wan ban pyllait ïa ki. Namar ym shym la wan kum uta u syiem u ban wan synshar ïa ki da ka bor bad da ka jingjop thma. Hynrei u wan kum u syiem jong ka jingsuk. Kaba ar pat, nalor ba ka jingthmu, ka jingsliang jong u ka long ban i ka jingsuk ha Jerusalem, hynrei um don ka jingsuk ha Jerusalem. Kaba ar pat u i ba kane ka Jerusalem kan sa poi ka por, ha kane ka dkhot kaba 42 u ong kumne. U da ong, a lada phan da la ïoh tip lypa ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ka jingsuk jong pha. Hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Naba ki sngi kin jia ha pha ba ki nongshun jong pha kin ïa tih kharai sawdong ïa pha, bad kin ïa ker tawiar ïa pha, bad kin ïa set kut ïa pha baroh sawdong, bad kin ïa pynkyllon ïa pha bad ïa ki khun jong pha hapoh jong pha, bad kin ym ïa ïehnoh ha pha ïa ki maw halor u maw, naba pham shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa pha. Kine ki dei ki kyntien ïa kaba u Jisu Khrist u la ïathuh lypa, u la ïohi lypa kaei kaban jia hadien katto katne por. Hadien ka jingleh noh jong u kaei kaban jia ïa ka nongbah, ïa ka shnong Jerusalem. Dei tang u ïam, la ong ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi pule ha ka lynnong kaba 21 la ïathuh ïa ngi ha kane kajuh ka gospel, la ong ba u Jisu u la ïathuh lypa biang na ka bynta ka jingpynjot ïa ka Jerusalem. Ka dei kaba shisha, ha ka snem 70 AD, u general jong ka hima Rom, uba kyrteng u Titus, une u la ïalam ïa ki shipai ban wan ïa ka ban ïaleh ïa ka nongbah Jerusalem. Te hynrei ha ka jingïaleh jong u u la sngewthuh ba un ym lah ban shu hiar thma kumne, ban shu leit kynsan, ban shu leit ban kurup lane ban shu leit ban kerkut ïa ka, ban pynjot ban pynpra ïa ka. Hynrei da kaba, kaei kaba ki leh ka long ba ïa ban tih sawdong sawdong ïa ka kynroh jong ka nongbah, ba ban da suki suki ban pynduh ïa ki lad ki lynti, ba haduh ba kin da long kham suki, ki da tlot suki suki, bad ha kata ka por kin sa leit ban pynjot. Ha kane ka snem 70 AD la ong ba ka la don ka jingpynjot kaba khraw ïa ka nongbah Jerusalem. Ïa ka temple ïa kaba la tei da u Ezra lem bad u Zerubbabel, bad ïa ba la pynitynnad, ba la pynïar, la pynbha pat da une u syiem Herod. Ïa kane ka temple kaba itynnad la pynjot ha kata ka por. Ka la long shisha ka jingpynjot kaba khraw. Bad kine ki Jiw ki la sakma kylleng. Long lyngba kine ki jingjia, Kine ki jaitbynriew Jiw, ki jaitbynriew Israel, la pynsakma ïa ki. Ki don kiba ïathuh ïa ka history ki ong ba kumba 3500 snem eiei ym don jingsuk hapoh ka nongbah Jerusalem. La pynsakma ïa ki, la beh ïa ki kylleng ka pyrthei. Khamtam ngi i ba ka don ka jingpynjot ha ka snem kumba 586 BC eiei, ha kaba u syiem Nebukhadnesar u la wan ïa ka ban pynjop, ban jop thma, ïa ka ban kerkut ïa ka nongbah Jerusalem. Haduh ba la shna pat, la wan ban tei pat ïa ka da u Esra bad u Zerubbabel. Hooid, u Nehemiah ruh u la wan ban tei pat ïa ki kynroh jong ka Jerusalem. Ha ka jingïapyrta jong kine ki briew kiba bud ïa u Jisu, da kaba ki siang ïa ki jaiñ bad ki kweh ïa ka ding trai, ong, "Hosana, Hosana." Shisien pyrkhat ngi sngew ba ka dei ka kyntien kaba sngewtynnat. Hynrei ha ka kyntien ka jingmut jong kane Hosana, kam dei ka kyntien jong ka jingkmen, hynrei ka kyntien kaba ong ïarap, kaba ong pynim ïa ngi, ïarap ïa ngi, save us, help us, kata ka dei ka kyntien, ka jingmut jong ka dei ka kyntien Hosana. Ka la long ka shisha kaba kumta, ka ruh kum ki dei ki jingjia. U Jisu Khrist namar ba u don ïa kane ka jingïohi kum u Khun jong U Blei, kum U Blei ba paka, u ïohi ïa kaei kaban sa jia, ïa kaban sa wan, bad kumta ka la pynlong ïa u ba un ïam, ka la pynlong ïa u ban sngewsih, ka la pynlong ïa u ba un jaw ummat na ka bynta kane ka nongbah Jerusalem bad ki briew ki jong u, namar ba u ïeit ïa ka. Ym dei tang kata ruh, kaei kaba jia? Nalor ba ym don jingsuk ha Jerusalem, nalor ba la ïohi pat ïa kata ka jingjot kaban sa don, kaban sa jia ïa kane ka nongbah, ka daw ka long namar ba u ïeit ïa ka. U ïeit ïa ka da ka jingïeit bymjukut. U ïeit la ki jong ki briew. U Blei, lyngba u nongïathuhlypa Jeremiah ha ka lynnong ba 31, ka dkhot kaba 3, te u la ong, nga khmih, nga ïeit ïa pha da ka jingïeit bymjukut, bad da ka jingïeit ïeit ruh nga la khring ïa pha. Kata ka dei ka kyntien ka jong U Blei kaba u la kren da lade hi lyngba u nongïathuhlypa Jeremiah, ban pynpaw ïa ka jingïeit, u ong, nga la pyrshang da ki lad ki lynti ba ngan khroh, ngan khring ïa phi da ka jingleh ïeit ka jong nga. Nga pynpaw ïa lade ba nga ïeit ïa phi, nga leh ki bha, nga leh ki kam ba nga ïalam ïa pha, bad kumta ter ter, ko ka jaitbynriew Israel. Hynrei pham shym la tip. La don sa kawei ka por bad hadien katto katne la ong ba u Jisu, ynda kaba dang leh ïa ka ministry jong u shabar na ka nongbah Jerusalem, sa shisien pat la ïathuh ïa ngi, la record ïa ngi da u Mathaios ha ka lynnong ba 23, 37 ter ter, la ong ïa ngi, katba u nang shakri ban ïalap ïa ka gospel, la ong ka la don ka por ba u la peit biang ïa ka nongbah Jerusalem. Bad haba kum kata ka por kaei kaba la pynkhih ïa u ruh, da kaba kum kata ka por ruh u la sdang ban ïam, ban jaw ummat biang ban ong, "Ah Jerusalem, Jerusalem, pha kaba pynïap noh ïa ki nongïathuhlypa bad kaba la thymmai ïa kita kiba la phah ha pha. La katno ka sien keiñ nga la kwah ban kdup ïa pha kumba ka syiar ka kdup ïa la ki jingkhun syiar, hynrei pha te pham mon." Kata ka dei ka jingpyrta, kata ka dei ka jingïam, kata ka dei ka dohnud ka jong u Jisu, kata ruh ka dei ka dohnud ka jong u Kpa. Ba u ïeit, u kwah ban kdup ïa ka, katno sien te u kwah. U nongrwai Salm ha ka Salm 103, ka dkhot kaba 13 u ong kumne: Kumba u kpa u isynei ïa la ki khun, kumta u isynei U Trai ïa kita kiba sheptieng ïa u. Kumba u kpa, namar u ïeit ïa la jong ki khun, u isynei ïa ki, u kloi ban map ïa ki, u khot ïa ki, u ong, ko khun, ale, ngan map noh ïa phi, ngan klet noh, ngan ym kynmaw shuh ïa phi, ïa ki jingbakla ki jong phi. Kumta ruh U Trai u long kumta. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u long kumta. Ngi ainguh ïa U Blei ba u Jisu u kup ïa ka dohnud ka jong u Kpa. Dei na kata ka daw keiñ ba u sa ïam, ba u jaw ummat, pait dohnud na ka bynta kane ka nongbah, na ka bynta ki briew ki jong u. Ka jingkylli mynta pat ka long, hato haba ngi i ba U Blei u ïeit katne katne ka Jerusalem, u ïeit ïa ki khun Israel, u Jisu ruh u ïeit ïa ki, hato kumno pat ïa ngi? Hato ïa ngi ruh ïeit kumjuh hi? Namar ki la kyntait. Um lah ban leh ei ei namar haba ki la kyntait, wat u Jisu ruh um lah ban leh ei ei ruh em. U sah tang ka jingsngewsih. U sah tang ka jingkhuslai na ka bynta jong ki. Hynrei ka ktien U Blei kam shym la kut tang kata ruh. Kan sa poi ka por ba U Blei un sa leit ban ïashem, ban wan jngoh ïa ka jaitbynriew Israel ha kawei ka por. Hynrei kaei kaba u leh? Ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 12 pat la ong kumne. U ong namar ba kine kiba nga la wan khnang kim shym la pdiang, u ong. U ong kat kita pat kiba la pdiang ïa u, la ai ka bor ïa ki ban long ki khun jong U Blei. Ki khun jong U Blei. Mano ba dei ban long ki khun jong U Blei? Ka pyrthei baroh kawei. Dei te daw la ong ïa ha ka gospel katkum u Ïoannis, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 6, 7, 8 ter ter. U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba la tinoh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uei uei baroh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingbymjukut. Ba U Blei um shym la phah ïa u Khun ïa u ban pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ban pynim ïa ka pyrthei da u. Uta uba ngeit ïa u Khun u don keiñ ïa ka jingbymjukut. Kata kaba U Blei u leh lyngba u Khun ïa u Jisu Khrist. U ïeit ïa ka pyrthei baroh kawei. U ïeit ïa ngi. Wat la ki khun Israel kim shym la pdiang ïa u ruh, hynrei u la kner, u la sdang ban kner ïa ki kti jong ka mnong. Lada ka pyrthei baroh kawei ka ïeit, ka pdiang ïa nga, ka ngeit ïa nga, u ong ngan ai ïa ki ka jingim bymjukut. U Blei u ai ïa ngi ka jingbymjukut lyngba u Khun ïa u Jisu Khrist. U Jisu um shym la kut tang na bynta ki khun Israel, hynrei na bynta jong ngi ruh kumjuh. Ko kaba ïeit ka jong U Trai, kane ka long ka, kane ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u ïeit ïa ngi. Lada ngi pule shuh shuh ngin shem ïa kine ki kyntien jong u Apostol Paul ba u thoh ha ka shithi jong u sha ki nong Galatia, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 16, u ong, te kat kita keiñ ki ban ïaid katba kum kata ka rukom jong ka jingsuk ha ki. Katba kum kane ka rukom long ka jingsuk ha ki bad ka jingisynei ha ki Israel jong U Blei keiñ. Lada ngi pdiang ïa u Jisu, u ong hangne, u ong kat kita keiñ kiba ïaid katba kum kane ka rukom. Kaei kata ka rukom kaba u Apostol Paul u ong? Kiba ïaid ha ki jingthymmai jong ka jingim. Kim dei kiba shaniah tang ha kata ka jingotsher bad ka jingbymother, hynrei kiba ïaid ha ka jingpynthymmai jong ka jingim. Namar u ktien U Blei ka ong kumne ha ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 5, ka dkhot 17, u ong, uta uno uno ba don ha u Khrist Jisu u long u jingthaw ba thymmai. Ba kiei kiei barim ki la duh noh, hynrei kiei kiei ba thymmai ki la jyllong. Kita keiñ ki jingong ki long ba thymmai. Kita keiñ ba pynlong ïa ngi ki Israel ba kynja mynsiem. Haba ngi long ki Israel ba kynja mynsiem, ki jingisynei, ki jingsuk, ki jingisynei ki jong U Blei ki wan tuid ha ngi. Ko kiba ïeit ki jong U Trai, to tip ïa kane kawei, ba ngi ruh ngi long kita ki Israel ba kynja mynsiem. Haba ngi long ki Israel ba kynja mynsiem, ngi lah ban ïoh ban pdiang ïa kita ki jingkyrkhu ïa kiba U Blei u don na ka bynta ki khun Israel. Ki khun Israel ki la duh noh ïa ka jingsuk. Te ngi ruh ngin ym ïoh ïa ka jingsuk lymda ngi ithuh ïa une u syiem ïa ka jingsuk. Lymda ngi pdiang ïa une u syiem ïa ka jingsuk, ngin ym lah ban ïoh ïa ka jingsuk. Kane ka long ka jingkhot ïa ngi ba ngi ïoh ban mad ïa une u syiem ïa ka jingsuk, ban wad ïa u, ban pyrta ïa ka kyrteng u. Ka ktien U Blei ka ong, u Jisu u la ong hi da lade hi, la ai ha nga baroh ïa ka bor ha bneng bad ka khyndew. La ai ha u ïa ka bor. U don ka bor ban ai, u don ka bor ban shim, u don ka bor ban kyrkhu. Para bangeit, u la ong ïa kine ki kyntien, u ong, lada phi ïaineh ha nga, ha ka lynnong 15 ka dkhot ba 7, Gospel Ïoannis, lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, u ong, kaei kaei baroh phin pan te kan long ïa phi. Kaei kaba jia ka long ha kine ki sngi mynta. Ka pyrthei shi tulop ka duh noh ïa ka jingsuk. Ka don tang ka jingïakynad, ka don tang ka jingïaleh, ka jingïa ma kynti. Ki don ki thma. Ym dei tang ki thma jong ki atiar thma pynïap, ym dei, ki don ki thma ktien ruh. Ha kine ki sngi ba mynta ka pyrthei ka dap tang ka jingeh, ka dap tang ka jingjynjar, bad kumta ter ter. Lada ngi pdiang ïa une u syiem ïa ka jingsuk, ngin i, ngin mad, ngin shem ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ngi. Nangta ka jingïaleh jong ngi hangne kam dei shuh ïa ka snam bad ïa ka doh, kam dei shuh ïa kata, hynrei ka dei ka jingïaleh jong ngi ka don hapoh jong ngi hi, ba ngin ïaleh khnang ba ngin ïoh ban ïoh ïa ka jingsuk. U Jisu Khrist u la wan khnang shane ka pyrthei da kaba u kular ban ai ha ngi ïa ka jingsuk. Ka jingsuk ym kaba ka pyrthei ka ai, hynrei kaba ai ma nga, ong Gospel Ïoannis ka lynnong ba 14 ka dkhot ba 17. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta U Jisu Khrist. U la wan khnang shane ka pyrthei ryngkat ka mission ka jong U Kpa ban ai ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Haba ngi pdiang ïa une u Syiem ïa ka jingsuk, ka don ruh ka jingkyrmen ïa ngi. Teng teng haba ngi peit ki khmat jong ngi, ngim don kata ka jingkyrmen ha khmat jong ngi. Hynrei U Jisu u la kular ban ai ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Ka jingkyrmen jong ka jingim bymjukut, ka jingkyrmen jong ka bneng, ka jingkyrmen jong ka jingsuk kaba bymjukut. Lada ngi pdiang ïa u. Ym dei tang kata ruh. Ktien U Blei ka khot ïa ngi, u ai ngi ruh ïa ka jingjop, u ai ruh ïa ngi ïa ka jingkmen, un ai ruh ïa ngi ba ngin long kita ki khun jong ka jingjop. Lada ngi pule ïa ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 16 ka dkhot ba 20, u ong ïa kine ki ktien, te U Blei jong ka jingsuk un pynlwet jin shen shen keiñ ïa uta u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Te ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist kan long lem bad phi. Un ai ngi ka jingjop halor u Soitan. Uei une u Soitan? Ka ktien U Blei ka ong ha ka lynnong kaba 10, dkhot ba 10, Gospel Ïoannis. U nongtuh um wan, hynrei tang ba un ïoh tuh, ba un ïoh pynïap, bad ba un pynjot de. Hynrei nga nga la wan ban ai ïa phi ka jingim, ka jingim kaba kyrhai keiñ. Ko kiba ïeit ka jong U Trai, ko ki khun samla jong ka balang, ko kiba ïeit, ki khun samla ba ïeit ki jong U Trai. U Blei u don ban kyrkhu ïa phi ban ai ka jingim ba kyrhai lada ngi wad ïa ka khmat jong u. U Blei u ïeit ïa ngi. Um kwah ïa ngi ba ngin sakma, um kwah ïa ngi ba ngin phai noh, um kwah ïa ngi ba ngin long shabar na ka jingïeit jong u. U kwah ban kdup ïa ngi. U Jeremiah ha ka lynnong ba 29, ka dkhot ba 11, 12 ter ter, ïathuh ïa ngi ïa kane kawei. U Blei u ong, ha khmih nga don ka jingthmu na ka bynta jong phi, ka jingthmu jong ka jingsuk keiñ, ka jingthmu kaba bha keiñ. Kane ka dei ka jingthmu ka jong U Blei kaba u don na ka bynta jong ngi. U Esekiel ha ka lynnong ba 33, dkhot ba 11 u ong, da shisha u ong, ngam don ka jingsngewbha ha ka jingïap jong u bymman. Shisha U Blei um don ka jingsngewbha. Balei u ïaishah, balei u ïa-ap haduh kane ka long? U kwah ïa ngi ban wad ïa u. U kwah ïa ngi ba ngin pdiang, ba ngin tip ïa u, ba u ïeit ïa ngi, ba u kdup ïa ngi. U kwah ïa ngi ba un pyndap ïa ka bneng da kita ki briew ki jong u. Ba un pyndap, um kwah ba un don ha bneng tang khyndiat ngut, u kwah ban don bun byllien ki paidbah kiban don ha syndah jong u, kiba pdiang ïa u, kiba ngeit ha u Khun jong u Jisu Khrist. Kine ki dei ki jingkular ïa kiba u Jisu u la kular. Dei tang man la ka por hadien ba la mihpat na kiba ïap, kaei ba u Jisu u leh, u leit ban ïashem bad ki synran jong u, namar ki synran ruh ka wan ka jingïaleh ha ka jingim jong ki. Ka don ka jingsheptieng, ka don ka jingbym shong shngaiñ. Ba la ïathuh ïa ngi hadien ba u Jisu u la mihpat na kiba ïap. Ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 20, ngin shem hangto ha ka dkhot ba 19 haduh 22. Ïathuh ïa ngi haba u Jisu u leit ban rung ka kamra ba ki synran ki ïashong. Katba kine ki synran ki nang ïashong hangta, ryngkat bad ka jingsheptieng kaba khraw, kaei kaba jia ka long ba u Jisu u la leit ban mih paw ha ki ban ong, long ka jingsuk ïa phi. Long ka jingsuk ïa phi. Ym dei tang kata ruh, u la pyni la ka jong ki kti kiba la mong. U pyni la ka jong ka krung. Hadien kata ki la sdang ban sngewthuh pleng u dei U Trai. U la ong pat ïa ki, long ka jingsuk ïa phi. Ba u la pynsat hapdeng jong ki ban ong, to pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Blei u long concern haduh katta katta jong ngi. U pyrkhat, u sngewkhia na jong ngi. U Jisu ruh u don kata ka dohnud ban pyrkhat na jong ngi. Haba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban ai ïa kine kiei kiei baroh, kam dei na ka daw ba u shu wan ban ai shim kane. Em, haba u Jisu u wan ban ai, u ai lut ïa ka. U ai lut ïa kaei kaba u don. U wan ban shakri lut. U wan ban ai lut ïa kaei kaba u don. Te haba u wan ai lut, ynda u leit sha ka diengphna ka long, kaei kaba jia ka long ba u pyrta ïa kine ki ktien, ong, Eli, Eli, Lama sabakthani. Long balei, A Blei, A Blei, balei me la ïehnoh ïa nga? Namar U Blei u la ïehnoh ïa u. Ba u la ïohi ïa ka pop jong ka pyrthei. U la ïohi ïa ka jingbymman jong ka pyrthei ba u la kit. Bad kumta la u lyndet ïa la ka khmat la u jong u Khun jong u. U Jisu u la ïohsngew ïa kata ka jingsuk kynjah ba u Kpa u la jngai noh na u. U la pyrta ïa kane ka ktien, balei keiñ ko Kpa me la ïehnoh ïa nga? U Jisu u la aiti noh ïa kata ka jinglong khun jong u ha ngi, ba ma ngi long ki khun jong U Blei. Ha ka lynnong kaba 20, kato kajuh ka lynnong ka Gospel u Ïoannis, ka dkhot ba 17 u la ong, u ong ïa ka Meri, ko Meri, u ong, wat ktah ïa nga, namar ngam shym pat la leit sha u Kpa. Ngam pat shym la leit sha u Kpa, uba long u Kpa jong nga bad u Kpa jong phi. Ngam pat shym la leit U Blei jong nga ruh bad U Blei jong phi. U la aiti, namar U Blei u long Kpa jong u. U la ai ruh ïa ngi ba u long Kpa jong ngi. U long U Blei jong u, ba u la ai ruh ïa ngi ba u long Blei jong ngi. Kata ka dei ka kular U Jisu Khrist u la wan khnang shane ka pyrthei ban ïa bujli, ban ai lut ïa kaei kaba u don, ka jingkyrkhu jong u, ka nongkynti ba u ïoh na u Kpa baroh khoit, u la kular ban ai ïa ngi. Tang lada ngi ngi pynrit ha khmat jong u, tang lada ngi ngi pdiang ïa u, ban ong, A Trai, nga pdiang ïa me. Ko kiba ïeit ka jong U Trai, U Blei u dang khot ïeit ïa ngi haduh kane ka sngi mynta ban ong, nga kwah ban rung ha phi. Nga kwah ba ngan ïasyllok bad phi. Nga kwah ban synshar ïa phi. Nga kwah ban long u paralok jong phi. Kumba ong ki synran shisien, ngam khot shuh ïa phi ki shakri hynrei ki paralok ki jong nga. U kwah ban long ïa ngi ki paralok ba ngi lah ban ïakren bad u, ba ngi kwah ban ïasyllok bad u, ba ngi kwah ban ïathuh ïa ka jingkhia ka dohnud jong ngi. Uta u dei U Jisu Khrist ba U Trai jong ngi. Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien. Blei un ïoh ban ïarap ïa ngi, un ai bor ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ka jong u. Te to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Trai ba ïeit bad ba isynei, nga ainguh ïa me ha kane ka por ba me la plie ïa kane ka lad ban ïoh ban pynsngew, ban kren ïa ka ktien jong me, A Trai babha. Ha kane ka khyllipmat ka mynta ko Kynrad ki don shibun kiba sngap. Don na pdeng jong ki, ki don ki jingthiah pang jong ki ban ïohsngew, ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Ki don na pdeng jong ki, don ki hospital, kiba peit lyngba ka YouTube ko Kynrad babha. Ki don na pdeng jong ki, ki don ha ki kamra ryngkat bad ka ïing ka sem. Ki don na pdeng jong ki Trai babha, ki don ha ka jingim jong ka jingbymsuk ko Kynrad ba ïeit. Ki jingïaleh kiba har rukom jong ka jingim, A Trai babha. Ha kaba kum kane ka por ko Kynrad ba ïeit jong nga, nga duwai ïa me, to pynkyntang khuid ïa ki da kane ka ktien ka jingshisha ka jong me, A Trai. Katba kum ka ktien jong me Trai babha, me la ong ngan phah la jong ka ktien ban pynkhiah ïa phi. Nga duwai ba kiba pdiang ïa kane ka ktien Trai ba ïeit ha kane ka por, kin mad ïa ka jingpynkhiah ko Trai ha ka mynsiem ka jong ki. Kin mad ïa ka jingpynkhiah ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Kin mad ïa ka jingpynkhiah ha ka dohnud jong ki, A Trai babha. Bad kumjuh kin mad ïa ka jingpynkhiah ruh kum kumjuh, A Trai babha, ha ki met ka jong ki. Katba ngi nang ïa duwai ha kane ka por ko Kynrad babha, nga duwai ka khmat ka jong me kan jia ha ki uwei pa uwei baroh. Kiba don ha ki ïing ki sem, ha la ki jong ki jong ki jingeh ki jingshem jong ki, A Trai babha. Kin mad kin pdiang ïa ka khmat ka jong me Kynrad ba ïeit. Nga duwai ha kane ka khyllipmat ka mynta, ki bor jingdum jong u Soitan baroh, kiba leh ban knieh kyntait ban teh ban khum ïa ki ha ka kyrteng u Jisu ba Nasaret, ban pyllait luid war ïa ki ha kane ka khyllipmat ka mynta. Trai nga duwai don na pdeng jong ki kiba shah teh ha ki drugs, ha ki jingdih buaid, ha ka kiad, ha ki jingmlien kiba sniew bad kumta ter ter. Nga duwai jingpyllait luid ka jong me ko Kynrad babha. Nga duwai me A Blei ba in plie ka dohnud jong ki ba kin pdiang ïa me ko Kynrad babha. Mad ïa ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid jong me, ba kin ïoh ban long kiba seisoh ko Kynrad babha ha ka jingim jong ki ka man la ka sngi. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong me Trai. Nga ainguh ïa me ko Kynrad babha. Nga ainguh ïa ka ktien jong me. Nga ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. Nga ainguh ïa ka jingpynim jong me. Nga ainguh ïa ka jingsuk jong me, A Trai. Nga ainguh ïa ka jingjop ka me ai na bynta ki briew ki jong me ko Kynrad. Ha ka kyrteng u Nongpynim U Jisu Khrist, u Nongpynim, u Nongsiewspah jong ngi, mynta bad bymjukut. Amen. U Blei un kyrkhu na bynta ka burom jong u. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi Bah Paul lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba la phi ïoh ban sam hapdeng jong ngi kane ka step. Ka la long ka jingkyrkhu ïa nga, nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu la ngi baroh kiba sngew kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te para bangeit, ngin ïoh ban pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step. Ngin ïasoh lang bad u nongrwai sha mynsiem, ka jingrwai kaba 584. Ka jingrwai kaba 584. 84, ki kyntien kiba ong kumne: Ngan bud ïa me Jisu Trai jong nga, ngan bud ïa me da shisha. Ngan bud ïa me hangne katba jia, ngan bud da mon ba sngewbha. Ei ban pynkhlad ïa nga no Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha la diengphna. Ter ter ngin ïoh ban rwai kane ka jingrwai kaba 584. Bad ha kajuh ka por, kumba ngi ju leh ki ïing ki sem ka jong ngi, ngin lum ïa ki jingainguh. Bad ngan kyrpad ïa i Bah H P Rynpon sa shisien pat, ynda dep kane ka jingrwai, in pynkyntang ïa ki jingainguh. Bad kumjuh ruh in ïoh ban pynwai ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh haba ngi ïoh ban ïashem lang kumne ban shakri U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi na ki ïing ki sem ki jong phi haba phi nang ïa don lang bad ngi ban shakri U Trai lyngba kane ka online service. Ngan bud ïa me Jisu Trai jong nga, ngan bud ïa me da shisha. Ngan bud ïa me hangne katba jia, ngan bud da mon ba sngewbha. Ei ban pynkhlad ïa nga no Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha la diengphna. Soitan ka pop la ki ker sawdong, lynti jingïaid ka dum tliw. Hajan jong nga Jisu hi u ïeng, bad u jingeh nongñiuh. Ei ban pynkhlad ïa nga no Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha la diengphna. Eriong ba jur ïa nga ki wan shong, jingthan kyllum ki kyrhuh. Ha u Jisu ba ïeit nga shu snoh, nga tip kine baroh kin duh. Ei ban pynkhlad ïa nga no Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha la diengphna. Jynjar sawdong ki ker ban tap lut ïa nga, U Trai ban pynkhlad. Da bor Jisu nga tip ngam ïoh jong, bad nga Jisu don ryngkat. Ei ban pynkhlad ïa nga no Jisu, ei ban pynwit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan bah sngewbha la diengphna. Nga peit shakhmat na i ka burom, ïa nga da u Jisu. I ban pynrit pat ïa nga. Nga tip haba nga ïeit tang ïa u, ngan ba sngewbha lade. To ngin ïa duwai ba ngin ïa wai noh. Kynrad ba ïeit U Blei bad U Kpa uba ha bneng, sa shisien pat ngi ainguh ïa me na ka bynta ka jingryngkat jong me baroh lyngba kane ka jingshakri kaba ngi ïoh, ko Kynrad, lyngba ki jingrwai, ki jingïaroh, ki jingrwai ba kyrpang, bad khamtam ka ktien jong me, A Trai, ïa kaba la ïoh ban bet ha ka jingtlot. Nga duwai ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid jong me un seisoh bor ba ha ki mynsiem ki jong baroh kito kiba ïohsngew ïa ka ktien jong me, Kynrad babha. Kynrad, ha kane ka por ki don shibun ki para bangeit jong ka balang kiba kyrshan ha ki jingduwai, kiba kyrshan ruh da ki jingai sha ka kam ka jong me, A Trai. Ba ngin ïoh ban pyntylun ïa kane ka program na kawei ka por sha kawei pat, Kynrad babha. Ba ki donkam jong ka balang hi baroh kawei. Nga ainguh na ka bynta jong ki iwei pa iwei baroh. Nga duwai ïa me men kyrkhu ïa ki, ki jingïohnoh synñiang jong ki baroh, ki jingïalum jong ki baroh, ki la pynpoi sha ka balang, ko Kynrad babha. Kyrkhu ïa ki iwei pa iwei baroh, kin mad ïa ki jingkyrkhu ka jong me, Trai babha. Pynkyntang khuid ïa ki baroh haba ka balang kan pyndonkam. Kin long na ka bynta ban nang pynïar shuh shuh ïa ka gospel ka jong me da ka jingïeit, ko Kynrad babha. Bad kaba wai noh, to ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist U Trai jong ngi, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, hooid, lyngba ka jingsyllok bathiang, jingpynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ka dien lai U Blei shong ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei baroh, bad kito kiba ngeit ki jong me kiba don ha kane ka ri jong ngi bad kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut. Amen.